Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Fuldalin Kharkongor bad ki khun jong ki. Duwai na ka bynta Melina Kharlyngdoh bad Louis Lyngdoh, Henry Nongsiej, Pius Kharlyngdoh, Dominic Kharlyngdoh, Yanis Kharlyngdoh, Janus Kharlyngdoh, Richard Kharlyngdoh, Belinus Dkhar, Regina Kharlyngdoh, Victor Lyngdoh, Bilis Kharlyngdoh, bad Menbakupar Kharlyngdoh. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka step. Ngin nang aiti ïa ki jingangnud jong ngi baroh ha U, ba un dup pynkdang ïa ngi, un nang pynkyntang ïa ngi, un nang pynshlei ïa ngi da ka jingïeit da kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngi donkam ban ïaid ïa ka lynti jong U Trai. Ngi donkam ban shahshkor ïa U. Ngi donkam ban kohnguh ïa U, khnang ba ngin dup ïoh ïa ka jingai ka jingkyrkhu na U. To ngin sangeh shipor na ka bynta baroh ki pop, bad ngin nang pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi, bad ka jingkloi jong ngi ban kohnguh ïa ka hukum jong U. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait kut ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata ngi kyrpad Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, na ka bynta baroh kiba wan shim bynta ha kane ka Bible Convention. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba ki nongpop kin kylla kaba mut. Ba ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, katba ngi dang ïohsngew ka khubor jong ka jingpyriang ïa ka virus ha China. Ngi duwai ba ka pyrthei baroh kan nang ïoh jingïada, ba ngin ym poi sa shisien sha kawei pat ka lockdown namar kine kiei kiei baroh. Ko Blei, me uba ka ktien bymjukut jong me ka la pynïaphuh ïa ka dur jong ka bneng, bad ka la shim na ka Maria Theisotti ïa ka jingtlot jong ka doh jong ngi. To ai ngi kyrpad ba U Trai uba la paw hapdeng jong ngi kum ka jingtyngshaiñ jong ka jingshisha, un ïai shaphrang ha ka jingpura ka bor na ka bynta ka jingsiewspah ïa ka pyrthei. Uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Ïoannis Bakhuid. Ko ba ïeit eh, uei uta uban jop ïa ka pyrthei? Lait noh uta uba ngeit ha u ba u Jisu u long u Khun jong U Blei. Une u dei uta uba la wan da ka um bad ka snam, u Jisu Khrist. Ym tang da ka um, hynrei da ka um bad da ka snam. Bad u Mynsiem u long u sakhi, namar u Mynsiem u long ka jingshisha. Kumta ki sakhi ki long lai, u Mynsiem, ka um bad ka snam. Bad kine ki lai sakhi ki mynjur lang. Lada ngi pdiang ïa ka sakhi ki briew, ka sakhi U Blei ka kham khraw, naba kane ka dei ka sakhi jong U Blei, ba u la ïeng sakhi ïa la u jong u Khun. Uta uba ngeit ha u Khun U Blei un don ka sakhi hapoh lade hi. Uta uba ngeit ha U Blei u la pynlong ïa u uba lamler, namar ba um shym la ngeit ïa ka sakhi ba U Blei u la ai ïa u Khun jong u. Bad kane ka dei kata ka sakhi, ba U Blei u la ai ha ngi ka jingim bymjukut. Bad kane ka jingim ka don ha u Khun jong u. Uta uba don ïa u Khun u don ka jingim. Uta u bym don ïa la u Khun jong U Blei um don ka jingim. Nga thoh ïa kane ha phi kiba ngeit ha ka kyrteng jong u Khun U Blei, ba phin dup tip ba phi don ka jingim bymjukut. Ka ktien jong U Trai. Salm kaba ar, kaba 674. 674. Ngin duwai pat hynñiew kyrteng. To nang rwai, rwai ïaroh ïa U Trai, U Blei u sim jong ngi. Nga pynpaw ka jingrwai uba khlieh tam, naba sdang u Kynrad u kren ha nga. Ong U Trai, me me long u khun jong nga. Nga la kha keiñ ïa me mynta ka sngi. To nang rwai, rwai ïaroh ïa U Trai, U Blei u sim jong ngi. Pan na nga te ngan ai ki jaitbynriew. pyrthei kum jingïoh kynti jong me. Da ka bor da u nar men ïoh synshar. Men lynthaw lwet ïa ki kum khiew khyndew. To nang rwai, rwai ïaroh ïa U Trai, U Blei u Syiem jong ngi. Te hikai phi ki syiem long kiba stad. To shakri ïa U Trai ha jingkhynñiuh. Tieng U Trai ïoh un phai bad un bitar. Suk ma phi, suk baroh ba tieng ïa U Trai. To nang rwai, rwai ïaroh ïa U Trai, U Blei u Syiem jong ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. Ki briew kiba shong ha ka jingdum kin ïohi ïa ka jingshai bakhraw. Ha ki briew kiba shong ha ka syrngiew jingïap, ka jingshai kan thap bad. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. U Ïoannis u la ïalap, u ong, hadien jong nga u wan uta ba kham khraw bor ban ïa nga. Ngam long uba bit wat ban dem bad ban law ïa ki ksai juti jong u. Nga la pynbaptis ïa phi da ka um, hynrei ma u un pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid. Ha kito ki sngi u Jisu u la wan na Nasareth, kaba ha ka thaiñ Galilia, bad la pynbaptis ïa u da u Ïoannis ha ka Jordan. Ba haba u la kiew na ka um, shisyndon u la ïohi ba la plie ïa ki bneng, bad ïa u Mynsiem ba u wan hiar halor jong u kum ka paroh. Bad ka sur ka la wan na bneng, me long u Khun ba ïeit jong nga, nga la dat hun eh ïa me. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Mynnin ngi la puson halor ka Epiphany, ka jingpynpaw u Jisu ha ka pyrthei baroh kawei. Bad ha ka Gospel mynta ka sngi, kata ka jingpynpaw jong u Jisu nam shai kdar ha kaba U Blei u pynpaw ha ka pyrthei ba une u long u Khun ïa uba ngi dei ban ïeit, ïa uba ngi dei ban kohnguh, ïa uba ngi dei ban ngeit. Bad hangne ngi ïohsngew ruh ha ka Gospel shaphang ar jait ki baptisma. Kawei jait baptisma ka long ka baptisma kaba Ïoannis Baptist u la ai ïa ki briew. Bad da kawei pat ka baptisma ka long baptisma da u Mynsiem Bakhuid kaba ma nga bad ma phi baroh ngi la ïoh pdiang. Nangta ngi ïohsngew haba u Jisu u la rung ha ka wah Jordan, ka jingpynshisha jong U Blei ka la wan na bneng ba une u long u Khun ba ïeit jong U Blei. Une u long u Khun ba ïeit jong U Blei, kaba mut u long u Khun U Blei bad u long U Blei. Bad na kata ka daw, halor kane ka phang don bun ki jingïatainia kaba dang jia ha ka pyrthei. Ba don bun ki briew ki ong u Jisu um dei u Khun U Blei, u long u khun u briew. Hynrei ngi kiba ngeit ngim donkam kano kano ka jingïatainia halor kane, namar ngi ngeit ba u Jisu u long u Khun U Blei. Bad na ka bynta kane ka jinglong u Khun U Blei, ngi ïohsngew ruh na u Ïoannis Bakhuid u la ong ha ka shithi jong u, ngi don lai tylli ki sakhi halor ka jingngeit jong ngi. Sakhi da u Mynsiem Bakhuid, sakhi da ka um, sakhi da ka snam. Kane ka long ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi iwei pa iwei. Ka jingngeit jong ngi ka pynshong nongrim halor ka jingpynsleh jong u Mynsiem Bakhuid, kaba la sdang lyngba ka um. Bad hangne haba ngi ong ka um bad ka snam ka don jingïadei, namar ngi tip haba u Jisu u la ïap halor ka diengphna, haba u sipai u la dung ha ka krung jong u, ka la mih ka um bad ka snam. Bad haba mih ïa ka um bad ka snam, ka long ka jingpynshisha jong ka jingïap jong u Jisu, ka long ka jingpynshisha jong ka jingaiti lut pura ïa u Jisu na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Kawei ruh katkum ka jingthoh bakhuid, ka jingbatai ïa ka jingthoh bakhuid da ki riewstad jong ka balang, ki hikai ïa ngi ka um ka ïeng na ka bynta ka baptisma, bad ka snam ka ïeng na ka bynta ka Ïukharist bakhuid, ka jingpynkhuid pura ïa ngi. Bad kumjuh ruh ngi tip u Mynsiem Bakhuid u long uba treikam ha man la ki sakrament. Bad dei na kata ka daw ruh u Jisu u la ong, ki pop pyrshah ïa u Khun u briew yn sa map, hynrei ki pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid ym don jingmap mynta ne ha ka lawei. Ka lawei kaba mut hadien jingïap. Ki briew ki bym ngeit ïa kane ka jingshisha ba u Jisu wan long doh long snam bad u shong sah bad ngi lyngba u Mynsiem Bakhuid, bad uta u juh u Jisu u wan paw ha ngi lyngba u Mynsiem Bakhuid ha ki sakrament kaba ngi shim mynta man ka por. Dei ka lyngba ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid ngi baroh ngi ïakynduh u Jisu, ngi ïohmad ïa u Jisu bad ngi roi ha ka jingaiei jong u. Lada ngim ngeit bad lada ngim shaniah ha kane ka jingmaïa kaba ka balang ka hikai, kaba u Jisu hikai, te kam don jingmut shuh, ym don jingkyrkhu shuh na ka bynta ki briew. Dei namar kane ka daw ngi donkam ban ngeit bad kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban nang ban ïohi ïa ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi ha ka balang, kaba ngi pdiang lyngba ka sakrament, lyngba ka jingaiei kaba tuid ha ngi ba ngi sdang ban sngewthuh U Blei u don ha ka jingduwai jong ngi, U Blei u don ha ka sakrament, U Blei u don ha ka Ïukharist bakhuid, U Jisu u don ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi. Kumno U Jisu wan sha ngi mynta? Dei lyngba U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw, ka jingim jong ngi bad U Mynsiem Bakhuid ka long kaba kordor na ka bynta jong ngi. Lada ngi pynblad ne ngi pyntlot ïa kane ka jingim bad U Mynsiem Bakhuid, ngi dang pyntlot ïa ka jingaiei bad kumjuh ruh ngi pyntlot ïa ka jingïadei jong ngi bad U Jisu bad ka balang. Te na kata ka daw u Ïoannis Bakhuid u la kren shai kdar, ngi don lai tylli ki sakhi. Sakhi da U Mynsiem Bakhuid, sakhi da ka um bad sakhi da ka snam. Namar ka snam jong U Jisu ka long ka jingpynshisha ba u la ïap na ka bynta jong ngi. U la aiti lut na dong sha dong ïa ngi. Bad u la aiti lut ïa lade khnang ba ngin dup ïoh ïa ka jingsait khuid na ki pop jong ngi. Bad ha kajuh ka dur ngin ïoh jingpynim da ka snam jong u. Dei lyngba ka jingïap jong u u la pynduh ïa ka bor bymman. Dei lyngba ka jingïap jong u u la jop ïa ka pyrthei. Dei lyngba ka jingïap jong u ma ngi baroh ngi jop halor ka jingim jong ngi. Bad dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh halor kine ki lai tylli ki sakhi kaba u Ïoannis Bakhuid u ong. Sakhi baroh lai tylli ka ïadei bad U Jisu. Namar ngi ïohsngew haba U Jisu u la rung ha ka wah Jordan ban ïoh pdiang ïa ka baptisma na u Ïoannis Baptis, u dei U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar bad pynshisha U Blei hi u la mon ïa u Khun. Bad na dong sha dong ka la jia ha ka jingim jong U Jisu, ka la urlong bad ka la pyndep janai lyngba ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid, lyngba U Mynsiem Bakhuid. ba da ka jingmihpat jong u Jisu ruh ka la urlong lyngba ka bor treikam jong u Mynsiem Bakhuid hapoh jong u ha ka mynsiem jong u. Na kata ka daw ngi pule ruh ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Roman, U Blei u la pynmihpat ïa u Jisu na kiba ïap. Kumno U Blei u la pynmihpat? Namar U Blei u la buh lypa ha u Jisu ïa u Mynsiem Bakhuid. Wat haba ka met jong u ka la ïap, hynrei u Mynsiem uba don hapoh jong u u la pynim biang ïa u na ka jingïap. Ha kajuh ka dur ma ngi iwei pa iwei ruh, wat hadien ka jingïap jong ngi, ngi don ka jingmihpat ka doh. Ngi don ka jingmihpat ban ïakynduh u Jisu. Ka treikam lyngba u Mynsiem Bakhuid, ka bor jong U Blei, bor jong u Jisu ba la mihpat na kiba ïap. Bad haba ngi puson halor kane ka pang, ngi sngewthuh kaei ka jingkordor jong u Mynsiem Bakhuid, kaei ka jingkordor jong ka um, kaei ka jingkordor jong ka snam, kaba u Ïoannis Bakhuid u la kdew ha ka jingthoh. Bad ngin ngeit halor kane, ngim donkam ban artatien, bad ngi dei ban pynroi kane ka jingngeit man ka por haba ngi duwai, man ka por ngi shah shitom, man ka por ngi im na ka bynta u Jisu, ngi dang pynroi kane ka jingshisha ha ka jingim jong ngi, bad ngi jan bad u Jisu ba long u Khun jong U Blei. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha kane ka Ïukharist bakhuid, khnang ba ngin ym kynran dien, ngin ym artatien, haba don ka jingeh, haba don ka jingïaleh, ngin long kiba skhem ha ka jingngeit. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na baroh ki jingtlot ha ka jingim, ba ngin long ki khun kiba ngeit skhem ha ka jingmaïa jong u Mynsiem Bakhuid bad ka jingtrei jong ka jingaiei baroh ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. Ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 365. Ka dei mane, shu Jisu pynkylla. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingïaid barit jong ngi, ai kin long jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, to pdiang ïa ki jingtyrwa jong ngi da kiba la pynlong ïa ka jingïa-ai kylliang bakhraw burom, ba ngi kiba tyrwa ïa kaba me la ai, ngin long kiba shong hok ban pdiang ïa me hi da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ïainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uba lyngba jong u, kata ka jingïakylliang kaba pynthymmai ïa ka jingim jong ngi ka la shai phyrnai mynta ka sngi da baroh ka burom jong ka. Namar haba ïa ka jingtlot jong ngi la shim noh da ka ktien jong me, ka jinglong briew ba ïap jong ngi, ym tang ba ka jam sha ka burom bym ïap shuh, hynrei da ka jingïasoh ba phylla ka pynlong ïa ngi ban im junom kum ma u. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ngi duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka jingpynroi ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ki ïing ka sem jong ngi, na ka bynta ki baieit batoiñ jong ngi, na ka bynta ki khun ki kti jong ngi, ba ka bor Jisu un nang paw ha baroh ha ngi, ba ngin dup long shisha ki khun jong U Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, katba ngi dang ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingpynphriang ïa ka klam ha China. Kan ym ktah shuh kumba ktah mynshuwa ka Covid ka pyrthei baroh kawei. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, ba baroh kiba ïa ban shim bynta kin ïohmad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa ki bapang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam baroh. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pud, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da aiñ u ai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ka pyrthei baroh kawei, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki bapang ki bashitom jong ngi, ïa ki khun kiba rakhe ki sngikha, ïa ka Bible Convention, ka jingai baroh kaba ngi thrang. Katba phi kiba shim bynta ha ka retreat, katba phi dang leit phai sha la ki ïing ki sem, ai ba ka bor Jisu un nang paw ha phi. Ngi kyrpad ïa me ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngin buh baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu, ba un nang ïalam ïa ngi baroh sha U Blei U Kpa, un pynïoh ha ngi ka jingbam kaba man ka sngi, ka jingai baroh kaba ngi donkam, ka jingkyrkhu kaba ngi donkam, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki baieit bathoiñ jong ngi, halor ki marjan marpa jong ngi, halor baroh ki briew kiba don hapdeng ki jingeh. Ai ba ka bor Jisu un nang paw ha ki baroh, khamtam ïa ka pyrthei baroh mynta, katba ka pyrthei ka dang ïaid lem bad bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Ngin nang aiti ïa une u snem 2025 ba kan ym don bun ki jingeh ha khmat jong ngi, katba ngi la rung ha une u snem thymmai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long shuh ba jop ba men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan rieh ïa nga sha ka jingim bymjukut. Sngewnguh ïa me, namar me don ryngkat bad ngi. Me long u Khun ba ïeit jong U Blei. Bad me la pynkyntang ïa ngi da ka jingai sbun jong me, da ka jingai ïa ka met bad ka snam jong me, da ka jingai ïa ka jingim jong me. Lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, me dang pynkyntang ïa ngi sa shisien, me dang pynshlei ïa ngi sa shisien. Ba ngin long shisha ki khun kiba ïasyriem bad me. Jisu, pynkhlaiñ ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. Pynkhuid ïa ngi da ka snam jong me. Bad Bad men kyntang ïa ngi ko Jisu ba ka um bakhuid jong me ba ka long shisha ka jingpun khuid bad ka jingsait khuid ïa ngi na ki pop ki sang jong ngi baroh. Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi baroh bor ban long kiba sakhi da U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Pynkyntang ïa baroh kiba pang kiba shitom mynta. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Pynkylla ïa ka met ka phad. Kumjuh ngi aiti ha me ka pyrthei baroh kawei kaba nang pynriam biang ïa ki khlam kaba mih na China. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ka pyrthei baroh kawei ba ngin ym poi shuh sha kawei pat ka jingeh kumba ngi la ïoh mad mynshuwa. Ai ba ka bor jong me nang ban kiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Pynphriang ïa ka bor ïa ka snam jong me ïada sumar ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ha ka tylli ding jong ka jingïasyllok kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid. Kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, kaba ynda da ki bor jong me ba men la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki thiah jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong u Pa Bakhuid ban pynïoh ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng uba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha ka mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da ka bor jong kine ki jingmaïa ba kyntang, yn ïai pynskhem ïa ka jingim jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 409. Jingkyrkhu to theh kyrhai, jingaiei ha ngi pynshlei. Jingkyrkhu to theh kyrhai, kmen, ka suk ka saiñ, to wanrah jingïakhlem wai. Jingkyrkhu, to theh kyrhai. Jingaiei ha ngi beit shlei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.